Shubor nakaslem jong unong san hima. Kajingbun breu palat jong ki bakin show pisa Rural Bank Maukerwan, bat kajingduna ki nongtrei haganika bank. Kalawan ra jing hadu kata-kata yiki pait ba ki bawan don kam bat kumju ru yiki nongtrei haganika bank. Yaganila sakhi hnen kasngi kasiterik ubnai nopra arjar arpu ar ha kabakaladon gajingya tenro bat jingya tanian kaba ishir khaibha hapo kanika bank. Ha kabaya day bat kani nakaliang kipat ba kila penpau ya gajing snow diaw kabajur kamtam kito kiba syong basa jingai kum syakithan mahesh kola ranikor umdok lun wa kaji bat warsan lingdo kibalahap ban upline nadu kapor prabaji min step hadu kapor hanyobaji min med henry bonsin kilahap ban lit pai thli shalaki yeng baddo yaki kam ki jam kumta nakaliang kasunjuk sang samlash nong warsan lingdo bat kaseng HANM Southwest Khasi Hills District kala dawa jor niki bor bahakli katai ka bank bakidai ban punbu nong traino hakani ka bank bat ban bu no sakawai katanat ha kathan umdo kun ka ba kasunjuk na ka bor shakapor ka dawa bat kumjuru ka wei hamau kerwat khnang ban punsting ya kirukam traikam ka bank bat ban punsukru ya ki pai ba Rabaje men celah mustap. Tapi senyol ini kalau kami kabenta ba picup sari jen katamir lah nyobaje. Tidak diwan waci en bisari yang at ngoila jong da ipat ngang la da ong ni da en abrewati sa da en manta benta jong diwan lot bayela ne waci dang chom chabu ci en bisar nah pan kling ada anu lain itu sik ai yai Brochis ngojela at no ya bu ci lam cayai ten mende en tadam ne mana po de jenchal ne habu hong bat bigali wa chule asmaila chupen lut te da abre was abre amno da abate da bigali wala la long recep no abi pas ogi driver isa abi ciban ong ne katamit Teman kepor pi da simisa ka CN ni nem nun tak tas ngene. De palat menoi tri jencar ta te Sokia ka bakrao hage badai baganika chanmit mentala drusteng hagba nakaliang jongki pajba nongwan don kam haganika MRB kila syam sitom hadu kata-kata kidon gi bawan don kam hangni na du na area plangdilon wasongdo kilong kimi babakun berkiwai hagba hadu mentakim padio ya ka bisa kene ke jingwan sim bisa hne kam dai syu bagi wan sim bisa lajong along kum bagi wan trewai bagi wan long bawan bela nalor ke bai kali ke pas sanspa duspa ka bai bam pas hadu mentar kim padio e bisa te na kaliang jungka senjuk sang samla snong wasong do impen pau ke jing sokia ke krau he badai begini ke penta bat ni snodai sibun e ban yai dawa ya ke jing dawa ke bangi yai dawa kalong ban na kaliang jungka MRB manjing director ke dai man perkat ban penbu no e ke blok ya ke ka bang siapa umdulun kan kampen sting sibun jaga nika beran ka badon hangni ha makarwan nama kibri babun ka badon kam hangni ki dai tang baduk ki badon ka akau sis pa sengi te ban wan sedu sen nikla khati sibun e kalau don kam syaba palat kum bagilong menta briu steng ki briu hangni dang don daki spa tuken bala sam kalong san spa hadu ndus spa duna menta dang saw spa lai pho te sa hadu try kendai baji rum padio bisa kin lai seying kin poi ar baji lai baji halaki kun ki kalong ka jing stom hadu kata-kata
Dan nakaliang jongi kentu ya ka bor penya jong abang bagin hamar perkat ya kani. Nalor kataru lada kani kabang ladon kampan penhe susu yaki. Jika bandon kautar tang lightly dan sautli don kampan don kautar no kambun nang ba lada kibun kani ka customer niru kan kambiang. Kumbalong mentah kani ka bang kalong overcrowded. Kala bun pelat kini ki customer kani ka bang. Kami ya habsu ke jing don jong kini ki agau holdar bat kini ki kinong tray kani ka bang. Nakata kami kani ka jing hadu mentam pad yoksa. Te papli hangnu kin sa hangnu kin dam papli gitu bawan lang mat ki kali hapan up. Kalong sya ke jing sitom ko bakra. Dan nakaliang jongi kum ka senjuk ngi pan pau ya ka jing so khya ka bakra ha bade kuni ke jing ye. Ya kani ke jing he dak basuk la ban le. Dak ban nakaliang jong kinong penyak ki dai ban create no dagi wegi brand. Namar bagani ka dai ka business ke jongki. Kaba kamdon jing kata ya ki bagi ban kha dagi wei bat kitnat. La kan long hagani hapok kani mo krawaro ki la ban kha sa gawei. La ban long ka chakram la ban long hang no ka chaka kambiang. Nang makan pensuk ik bajba. Nah kalian jongi kum ka seng New Trap Achieve National Movement ru jong ka Southwest Kasil District ni penpau ya kijing sosi ke bakrau hendak kata namar ba balai ngap penpau kini kijing sosi ban ngayu kini ki kelung ki kena ki bawan ba halaki kimi ki bawan sim nak menta ban wan sim dawai ya ki kun kikti ban lej wat dawai ki kun kikti nrai handuk menta ki empat yo ya kani ka bisa ka jongki nang ni napo MRB. Tina kalian ka jongi kum kaseng ni kentu ya kani ka bang ka ba dai pej hang ni napo ka state ka jongi ka ba dai pej ya baro ka we jong ka state ba ka klidu jong ka bang hapo ka jela ka jongi ngi kerpat ba la kuno ka dai hang ni hapo Southwest ka jongi om dai ba penduna ya kini ki office jong kini ki bang la don kampalat ba kumba la kumnu hang ne hapo ka area jongi ka mokrwat kumba ngila yo i da ki la ki jong ki kmat hang ne hadu mata kamit ru kidang don hadu kan ne nrengi penpau ba la kumnu ba ka MRB ka de pen khas ko wei hang ne hapo mokrwat la da kabu hang nu ru compare ya kata hang ne hapo ka area jong kan ka mokrwat nrei da ka jing sokia ka bajur ba la kumnu ka de ban le kloi bat le state ya kan ka benta bat ha kejuk kaporu ngapen pau ke jing sosi ba kin staff hang niru ki dunap ha namar balai namar ba nyi ki pajba ki bawan ha kani kabang ki abun phan re ki nong tre padi ki dunap ha teng ila isen ki nong tre namar balai tang ban bam tang ban di ru kim yo shu ya kabam kadi ke jongki namar ba ki abe ban penbit ban penbiang ki pajba nrai ngapen ram juri kani ka klidu jong kani ka bang bangala ban ong ba balai ka thung tang kini ki kendiat ngut ki staff ki badai hang ni nrai la kumdu ajing syada ki phongut la de bantung namar ba kani kumbala ong wei samla rang ba balong ba kani kabang ndai ba ka yo jing mentoi jong nu nrai ka dei ka jing mentoi ka jong ki hi jong kabang te haba jaka bakan siu ya ki staff ka dei ban om dei ban yo nong sibun tang kata kabang nrai dei ban siu ru syaki pajba namar ba ki pajba ki wan thap ban bu pisah hang ni nak benta ban yo nong ya ngihi bar ya kumjuru jong ki trai jong kani kabang bat ha kejuk kaporu ngakentu la kumnu ba nakaliang jong ka ni ka badai pej jong kani kabang ba ka kumbal ong wei samlam ne ba kadai ban bu no asate syapo area undok lun hoj nakaliang ka jongi kersan bahaya kata namar ba balai namar bang idon kam sisa bang isen sisa hadu kata namar ba kumbal ong ba lawan adu menim step hadu menta ki 4 yo syu tang ya ka bamru namar ba umdon pisah hala ka jong kamet ka jongki